Kajingmi kisain bot hakaleng kanong ba shalong ringkat kijing tho hagaktin hindi kabaong tumharanam kya he lani ka ka kerteng jong me ni jong pha kala wan ra kajing wit pa kajing skol ngo balai kite kijing tho kali bet ya ka kerteng kumta ha kanok phai singi jong ka khandai tre gunok pra arja arpusa ka kunhun kisamla ka khun nyotrap National Awakening Movement ka khnam ha kajing alam uba Joseph Pingrop Working President kala lej bandawa na ka Deputy Commissioner ka East Khasi District ban khot hajeri ki baron kiti ban pandat ikite ki signboard uba Joseph ulayathu baga Deputy Commissioner kala ong bakan sa pha notice hinrai kum ka kunhun kam kwa ban pha notice hinrai de ban khot hajeri ki baron kiti manta kasi wan hangi for the C office na kalyang jongi jongga state ubing jongga sangknam hadin ba ngilai I katu kat ni flex kibala circulate ye gani ga social jongi hakata ka flex la tho kantin tumhara naam kya hai mo kaba kibabun ki pajba nang sumsong jongi ki bam suthu hindi khamtam te kadon ki bam suthu hindi ru te hamlai kani ga jing tho ka bang I hakani ga flex kalong ba katkum ga jing so jing ba ka sor jong pai ba ka kren ba ngim sutunan tumhara naam ka kya he ta kamut nga ladangan kala khasi ga bumut kai ga kerteng jong me mdei chu jong phiru kai ga kerteng jong pha mdei chu jong phiru te kalong root ladangin super khat ya gani yang ladangin super ya gani jing tho te na kalian jongi ngila bot din na du macam tio ngila budin ya kani flex ba ngila I ba haman ki jaka ngila wa tingin leje kendu ngi persang ban wat jingtip nang ni nang tai tingila I kendu katu kan ki police station ru ban ya kli ba lada filong awareness am ya kani flex tena kalian tu ki ong kani ka ngimlong related I bat ngi namar kani kumkini kinja advertisement tamut ngi ngimlong kumunga umtan ngimlong related I ru te kan bha ba fin clean policy office ya kani ka flex ka ba la circulate kan ni ha port state jongi ka don ka wei ka agency ka bana port Delhi ka bajule ya kan ni ka publicity ya kum kini ya ki flex ngam ong kum kini ya kinu ki flex su ki bajule ya kan ni ka publicity har ni ha port state jongi tin nakaleng jongi kat kum jing tho ka bala tho sayang tu tumhara naam kya hai nakaleng jongi ngim su tanat ya kan ni jing tho bat ba ka jingwan mi jongi hang ni ha port DC bani kundu DC lada ilong of awareness I disiru nakaliang jung disi la keren sai mentan iong bangi ya kani ngimdon jingtip tinggal aspun I de kadur I madam disi ila pun I de kadur te isutu teng pun I ngom ba khamtam hang tu hapdeng jong tu kentin bo tho tumhara naam kya hai te tu kentin naam hang tu ki tho du dak saw te ka pun mi sibun ki kalong suspicious na kani ka kentin hang ni ti nakaliang jungi ngi condemn kumikini jat jing tho kum ka sengkhnam ngi yang hakata kanong rem ba kum kini ki kum di ban mi hadin habur te nang ni sekhmat lu darangin nang I kinu ki bakta mat yong hi ka jai ban riu tengin nang mi su hi ban nang trai ban nang penbet ya ki badai te hakaba di pada bat kini ki agency ki ban nabar jing sisang lamut ban phone ki ngala yo hadu kontak number jong kiru ngalamut ban phone ki sate sport Delhi tambang ong apsuang an ya kenu sai DC ban nakalyang jong IDC katkum ke authority concern jong I naka share jong I ni DC ba ide ban khot sumon ni kine mdei ban ong ba supha tang jing tho ni nakalyang ka sangkhnam ni kerpat jur ya I DC ban burom ba in khot sumon ni kine bat ban phaweng no si sundon namar katkum jing I ba kidon katu kat ni ki ba hi kilatar kini ki flex tingi kwa ban nakalyang jong sarkar lingba jong DC in khot sumon ni kini bat ban weng no snon ni kini ki flex bat ban create awareness ki ba in future kim dei show ban ne kum kini ki jai kintin tho ri kintin ki ba ki sutu tho ri kintin ki ba surtunat ban pule ndai kum kini kintin ki ba pun kumar kli ki brio tena kaliang jungi kata hi ki bang ni don banong kalong ba IDC de ban sim swift respond ya kani ban khot sumon ki snan ban phaweng no snan ya kani la don kam ban instruct ya ka home police department ban weng ya kani ndai bangin le mangi la don kam ban instruct ban instruction ya ka home police department ban weng ya kani ka bakta mat yong kum kini ki flex kataru na kaliang jungi la ban le ni I ya ka start jung isi kumno in le kani tangba ni nyim ko asu ban I kani flex lada kendang don su ang ni lada katu kan singin pet lada kadang don hang ni lada kimpat weng te ya kata ngim la ba khle munu balak ban weng kata te kin hab ban tebhi na kajing ya kundu jingi ba IDC mentan ila kersai ngala kli I ngonga madam pilong awareness am ya kani ka flex ka bal asar kulit kan ni na kaliang jungi ong bangim ngakhlem don tip ya te IDC mentan idang tip bangi wan mangi bat ngi put I de kadur
hadin bangi pun ida kedor ti kam sempang kan ikam sutu tem dei sempang long kam sutu hadin bangi pun kamu ke jing penyang gini flex kam simladan kan no permission kam ni kam ai permission kamai oi takadau ni song bon pha wen na nakaliang jing di si ila ong ba ngin hajing sang mut ban pha da jitho ning kong ila ong ni ban wara da jitho tangi ong pa so bangin pha jitho ni kwa so ban wani kremat pi ban ai ga jitho le nakaliang jing sam khnam ngim dan problem ai ru within 5 minutes ni la ban jitho mo tambangi ngim pat kwa ban jitho i ngin ni kren so kam tu yo ila ban le te kata te ila ong hi nga oi yangi mentan iong ba ngin sa sumon ki ong ngin sa pha jitho ki tambah mentang ong mensai sin ba mdei taman pha jitho ki ban ong ki ban weng no sumon ki sini sumon ki nadu na bar ten wara kam kini flex dengan man kat kum jiktip jong aba kini ki agency ke kani balik kani publicity am kim perkhat ek sentiment jong ba lamar last hakitu gisnem bal adap kidon ki flex ki bawa ki ba kum ba ngi gitu ba tiger is back laringin ken mau borok itu tiger is back kani kalau tik kum gitu tengi sutu ba kini ki agency ki ba publicize kini ki kini ka kumi ni flex ni nam ta publicity te kim perkhat ek sentiment jong nu state ki suwan ki sule bet kum tu kat kum komon juki ki suwa bet ki subyang ki wa bet ki pulut pisar kum sui ai tang hangi hang ni pada kum kata kam nyat hangi hang ni kam nyat ni hap sutu ek sentiment jong du pa ba ani ku kasi penar jong hang ni ba ngi long ki blu ku ba kum no bat hakata kor kum ki di banyat ndai pun suwan le untuk kat bomon kat kum gejing wat diktit jong agade ni dali te jing sang kum ngom tang lamut bon fu ni ki tambah nadu mesti sejang lamut bon fu ni ki tam ngong em ngadon kam so bon kenu bat ki high authority jong state te takadau ngason hang ni bon kenu admin ye dc ngila woni krem tangi sutu ki paperwork ndai ki ba kloi ben le tam ta bat ban pha stay bat bakin wan sidi ngi ai pore ye dakum nuk nuru apa ka artiu la dai mun pendap ye kan ndai bakan tam ye ka artiu lada kam lada ngi baka krem urlong kini ke flex tangmut nak leng jungi ngila ban ngin pet ken ni hapon weng le tambah ngila pensai pada hang ni talumut kam long su bak long krem akor kan yang selek ai prem nangin nak leng jungi pada Habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya